Ka long ka khubor kaba phylla bad kaba ngim da kham ïohsngew hi koit ba ki hynriew ngut ki shipara shynrang kin ïa ap lang haduh ban da biang ka rta u para uba khadduh ban ïoh ïathoh shongkurim lang baroh shipara ïa ki hynriew ngut ki shipara kynthei. Kane ka dei kaba la jia hapoh ka ri Pakistan. To ngin ïa sngap ïa ka khubor kaba kham bniah. Katkum na ki lad pathai khubor ba la ïathuh ba ki hynriew ngut ki shipara shynrang na ka jylla Punjab hapoh ka ri Pakistan ki la shongkurim ïa ki hynriew ngut ki shipara kynthei ha ka jingkhawai shongkurim lang kaba la ïashim bynta da palat 100 ngut ki nongwan sngewbha. Kane ka jingïathoh shongkurim ka la long kaba phylla ym tang namar ka jingheh jong ka, hynrei wat namar ka jingaiti jong ki ban kyntait ïa ka jingleh niam katkum ka dustur bad ba la pynpaw ïa ka jingsngewrit ha ka jingshongkha shongman. La ïathuh ba kitei ki hynmen ki la pynlut por palat shi snem ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ki ïa katei ka jingkhawai shongkurim da kaba ap ïa u barit tam na pdeng jong ki ban poi sha ka jinglong rangbah, khnang ba baroh hynriew ngut ki lah ban ïateh kurim ha kajuh hi ka sngi. Ïa kane ka jingleh niam la pynlong khlem da siew ruh ïa ka bai dowry ne pynlut palat ka pisa. La ong ruh ba kine ki hynriew ngut ki shipara ki la pynlut tang 1 lak tyngka ban pynbit pynbiang ïa baroh ki jingdonkam ha katei ka sngi ïathoh ka jong ki. Ki nongleit kurim ki la pynksan bad ïaroh ruh ïa ka jingthmu babha jong ki, kaba long ka nuksa ïa kiwei pat, da kaba pynpaw ba ka niam Islam ka pynshlur ïa ka jingsngewrit bad ka jinglong kaba suk ha ka shongkha shongman. Ngi la ïohi ba ki briew bunsien ki die ki jaka ki puta jong ki ne shim da ka ram tang na ka bynta ka jingkhawai shongkurim, la ong u hynmen rangbah. Ngi la kwah ban pyni ba ki jingïashongkha ki lah ban long kiba kmen bad kiba don jingmut khlem da buh jingeh ïa ki longïing khamtam ha ka liang ka pisa ka tyngka. Ha ka jingleh kaba kham pher ki hynmen ki la kyntait ruh ban pdiang ïa kano kano ka pisa ne ki jingai sngewbha na ki bahaïing bahasem jong ki nongleit kurim jong ki. Kane ka rai jong ki ka la pynpaw shuh shuh ïa ka jingaiti jong ki ban ym sngew ïahap ïa ki kyndon jong ka imlang sahlang kiba la buh ha ka dustur jong ki bad ban pyllait na ka bynta ki jingkhawai shongkurim kiba lah ban ktah khamtam ïa ki jingeh ha ka pisa ka pilaiñ.